Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapaw tam jong ka India. Minta kalami ha ka jinglong batmai. Ringkat bat khatsan teligi features baningkong ha ka segment. La play ye ki booking. But ya ki jing tip bakam bnia. One shaka Frank Motors lat ko ringi. Lani phone hau number hinyo not sausan ar. Not hinyo khanda hinyo lai. Hadir nyo postnam jaga jingdon ka Khasi Hills Autonomous District Council kan nega sen beningkong bagi executive committee kan shimkia halo ka baha kamia jangi nong tray bakan don ka welfare scheme daga basiwya ka medical allowance. Habikran bak kelak pathai kubor bak penyak sing CM wadu chief executive member hadim balawai ka jingalang juga kinhun ka executive member ulayat hu baka council kala shimya ka rai ben penlut na ka benta ki jing baha jangi nong tray bakan long kumbalai hadu hinyolak ha ka chisnam ling baka medical allowance. Ni la shim ya kawe karai ka ba dan kam ka ba day bat ka welfare scheme jongki employees ki jungi ki bam duna let's say ya ka praspa ngut hang ni po ki ba tre hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council kani ka long ni la shim ya karai ba nakalian ke isi kan penlut katu kat ni ka jingirap kaban longkum ka medical allowance yaki employees baru. Namar bala nyopus nam bangila don ya ka district council na lagi phai ya ka jing don kam jong ki staff ki jungi ki officers ki jungi ki noktre ki jungi hapo council kam don ka medical allowance yaki. Kani ka bu jing bat tang hapadeng san banai bangi syong hani ngi lalap bun tli ki cases ki jing ki ba ki wan ki noktre shangi ki officers ki noktre ki ba ngat ha ki jing pang ba bat ki ba kham jinjar let's say bat la banong ha ka long priu man priu ki hab ban yo jing sumar tang ha social long se hab le chabar ba jela ki hab le chabar jong state ki jungi ban yo jing sumar te ka wanra ka jing ban khia haki ya ka jing lut jing sat te habide ba kani nakalian ke executive committee kalarai ban ai kum ka medical allowance dak ba ngin ya trailang bat ka SBI bank ka ba ngila ya keren la ya slok la shipenai tam menta ya ka ba kin ai ya ka special group insurance medical package ka ba long ka lat jingirap nam ta ki employees jungi kum ka kin hun hi baro ngi insure ki hapo jong kani ka plan but ya kani ka premium baro bay tingka da ka executive committee da ka KHDC but ya kani ka jingmang ya kani ka jingmang namar baka ka jingsiu yaki ka syongkat kum karta na mangila shimlut baro ki details jong ki employees jungi ya ka sngikha but ya ka rata baki don menta te nganshu yathu kindak long ka jing siu ka jungi yaki kat kum karta kan long ka medical allowance ka ban cover hakashisnam ka ban yarap yaki habapang bastom hakashisnam ye iwe employees kan long nadu lailak hadu nyulak shiteng hakashisnam kata ba kasyong hakarta jongki takadaw nga namla ban ong specific kat no kiyo mereka kasyong hakarta ka baki hidon te but ya kani kabakam sotanat shushu kalong ba nila batha ya ka SBI ba trailang bat ni ka executive committee bamenta bakin empanel yaki hospitals ki ba dan kam namar ladangi phai hajing pentrekam jong state government kum ya ka MHIS ngi ba ki dan ki hospital ki bampediang ya ka MHIS syabar tengi ngim kwa banja kumta bat nilai keren sani ba nilai dan meeting na kapor but habidi bat ka hospital baka ni ka medical allowance ke jungi bangin ayaki kala empanel ki babun ki hospital ki bapau hapo north east but what shabar kum ka CMC belor ki we te ngits kem baka ni ka sinjam baka executive committee ka shimenta namta ka welfare scheme jongki employees kan longsha ka ka jingirap ba ki babun si ki ba ya kendu nyimla biang hakalong priman brio kapang stom ni ngat ni ketingko ni kendu re ai pakan ni gajing persyang jungi ko ke executive committee kan yo ban yarap yaki employees ki jungi